Tua gintuai nagabinda tulinta nombre but stolindar linkoi nagabinda ka jinkoi jinkia. Niduairu nagabinda Jeffrey Karkongor Badang Shapuit Hadeli. Niduairu nagabinda ka jinkoi jinkia jang wanlang kupar pariang. Niduairu nagabinda Danosha nongse barake gasngi kamita gasngi. Duai nagabinda ka jinkoi jinkia jang kong prinda nombri but priyar nongrum Justin Karsati but Desmonda. Laispa Sapua. Laispa Sapua. Galak men hababad bakio. Galak men hababad bakio. Galak men hababad bakio. Yang injalen yushayin jomutra. Raya royu dragon rad hallelujah. Raya royu dragon rad hallelujah. Raya royu dragon rad hallelujah. Tan pangidang yushayin jomutra. Kohemen kopara tongin snongo yau jisu nagabinda ganega step nginangaiti akijing tumu jongi baro. Iduai nagabinda ka Bible Convention haganega sngi sejain. Iduai nagabinda ka jingai ka jingker ko baro kabangidon kam haga jingim jongi man ka kerlip ma. Duai nagabinda kina baro badon hapadengi jimpin kare iki exam baper. Duai nagabinda ki bapangi bashito. Bakinduk yo ke jinkoi jinkya. Ha kerteng upa baru kon baru men siem Bakhuid. Amen. Ka jinga e jongo trai jongi yu Jesus Christ. Bar ka jingi e jongo blay. Lem bar ka jinga silak jongo men siem Bakhuid. Kindon rengka berpi barong. Ringal bakiru. Mindaka sngi kabalang karake ya ka sngi penkantang jonga lateren basilika kayimane jomu pop nilabano bat kabadon halatren bad ngi ongru kane kalongka imane bha jomu ya anis bakui tongin duwai hagane ga sngi burom jonga lateren basilika nagapinta kajinga e baro kaba ngidon kamru haga jingim jongi banduk burom ya utrai banduk shem banduk lap ya utrai haga jingim jongi kapaman ka kerlip mat yaki por baro ngim shimla burom ya utrai haga jingim yaki por ngila ngop haga pop pan ngila pintingit iaka temple jong utrai kabalam ka met jongi tengin sangesh por ban pan map trai jisu map yengi sait kud yengi na bar ki pop ki bang ilale nga plam Au Palei badan por baro. Madam iko men kuara. Mangale po shibune. Dag jimperkat. Dag iktim. Dag ikam. Dag jimreklet. Dag jimre balajunga. Dag jimre balajunga. Dag jimre balat bakau ejunga. Namar kata. Namar Maria Bakhuid. Kabaya isa kati suti.
Yaki angin wat iri kui. Badiapi kurimen kopara. Benduai nagabinda chunga. How try ublay chungi. Ublay badon bor bado ni suneyangi. Barandala map igi pop jungi. Unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Who tried to ease To nginia duwai. Duwai nagabinda ki jing tumo shimet. Duwai nagabinda ki exam. Jongi kinna. Duwai nagabinda ki bapangi bashita. Duwai nagabinda ka Bible convention haganegasngi sajain but baro ki badon jing tumo banwan shimenta. Ni duwai kar pangro nagabinda bar ki kinna hagatagasngi kam dame nagabinda ka jimpin kare exam. Koblei me uba naki mau ki bay im but ki bala jade kinsai me pen kre yaga jaka shangne shi junom naga binda ka burom ba kraw jame tanang pen skem ha ka balang jame yaw men siyam ka jinga e uba mela ai kanamba ki pait ringe jame daga jinga roy jangi kin la bante ya ka Jerusalem bening da utrai jangi Jesus Christ ukon jame uba im bada basen sha renkat bad me haga jingelam khawe jung men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen.
Kajing puli naga kitab Ezekiel nong etulupa. Hakito kisngi wangal ulaya lambiang yang asya kajin kang jong ka temple. Barhakmi ka kala kersoy na krum ka tengkong jong ka temple syapang mingi. Namar ka temple ka pai sya mingi bat ka kala tuj arsut na krum ba sya ka mon jong ka tengkong ka temple. Syapang syati na ka duan. Ti ulara yang syabar lingba ka kerdop basyate. Bat ulayalam yang saudong ha kabenta ka basyabar. Syadu ka kerdop ka bakham syabar. Ka bapai syamingi. Bat ka kalatuj ha kaliang ka basya kamon. Ti ulaong hanga. Kani ka wa katuj sya ka tan mingi. Bat nang ta arsut sya ka araba. Bat haba katuj sya ka ka balhen chong ka duriyaw. Kata ka kan kalakuj. Bat kat sya ba ka wa katuj. Man la ujin tau ba im. Uba boy haka im. Bat kindon shibun ba kidoka. Naba kani ka katuj syata. Baki ka duriyaw kin kalakuj. Kumta baro kin im. Kat sya ba ka wa katuj. Bat haki rudwa. Habaro arliang jong ka wa. Kijay ting bun rukom. Kin mi ban penmiang jinbam. Kisla jong ki kin telor. Lemni kin pep ban say kiso. Hendray kin say kiso tamay man la ubnay. Namar ba la ay yaki. Da ka wa ka batuj na ka chaka kentang. Kiso jong ki kin long jinbam. Bat kisla jong ki kin long daway. Kaktin jong try. Nambar news pa aku kuntai. News pa aku kuntai.
ben kentang ya kene ke yong utrai baka kerteng jong akan syong hang ta junom Hallelujah. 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 Utrai undon reng kad bat pim. Kajing puli naga gospel Bakhuid kat kum ya anis. kaburam utrai Kapas ka jongi Jew kalajan badu Jesu la Lait-ïa Jerusalem. Haka temple ulala ya kebriu ke bayadi masi bad blang bad paro. Bad ya ke ba ya pain pisa tengka. Baki ya shang hala kimi ulasna shabuk da kitilai bad ulabbe ya ki baro na ka temple. Bad blang bad masi. Ulate pasait yaki pisa jongi nongia pain badula penkarla kompong yaki mi jongi badula ong hakitu ki badi bar paro ra bag yaki nangne pimde ben pelong yaki ying upa jonga ka jaka yo kisinran jongu kelakin mau yaka balato ka jingi shirhem yak ying jomme kan bamdu yanga tigi Jew kila ong hau kay ka dak medon ban peni hangi ba medon bor ban le yakane Jesu le jibab yaki hapen bra yakane ga temple but hapo laisngi ngan peniang biang yaka nangda ki Jew kila ong kala shimpor saupo Henrius nem bante yakane ka temple but me part men peniang yaka hapo laisngi Henry ulakran syapang ka temple jonga medjongu kumda habala penmi pat yavu na kibaya kisenran jongu kilaken mau ba ula dep ong yakane ti kilangait yaka jingto bad yaka tin kaba ujisu ulakran ka gospel jong utrai Kachinyaro ya meko Chris ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ minta kasngi kabalang ka reke ya kasngi burom janga jingaiti ya kiyimane ba ha latren harro barkane kiyimane ka chait kodru kiyimane ba jongu ya anis Bakhuid bad hapdeng baro ki mane ha rom kane kalong ki mane ba kong santam namar kane kalong ki mane ni ong cathedral namar upa Bakhuid po Francis ulongru bishop jonga rom haba ulong bishop jonga rom ya ka cathedral kalong kane ki mane Lateran Basilica ki shait ong ne ya ki mane ba jongu ya anis Bakhuid but kane ki mane kalong ka bakong san namar hadin ka niam kristan kalayo jinglai loit hapo ki jingsen shar jongu us Constantine ula tarwa ya kane ka jaka badon kane ki mane halatren naga binda ka balang bad ulate ya ki mane ba u pop un shong hangdo hadin pat kala don ke jingya per jingmod bad ke kitma bonjai bad ka upa Bakhuid ula kinria jaka sha France Avignon bad ula Saslem ha Avignon hadin pat kila wan pai biang kila kinria jaka wan shong biang harom ha kata ko por kila te biang ya ke ki mane namar na ki por kabadon bon ki jingale na ki liang jongi nong shun ki shai pinjot ya ki mane but kane kalonga ki story but hapoka jingsen shar jongu pop innocent kila te biang ya kane ki mane kala jalong haka snam haka spas nem continue but nadu kata ko por kane kalonga ki mane ba kongsan nagabinta
Upa Bakhuid po Francis Bart ka diocese jong ka rom baroka way. Di nagataka daw ni rake yaga Sngi burom jong ka ne ki mane Lateran ni ong. Ka imane ba Lateran ne Lateran Basilica ne imane ba jong Yanis Bakhuid. But kane ki imane ka ba itinat kalang ka ba ka ba yar. But bon gi bru ki lay jingo ki duwai ha kane ki imane ha po kane ki imane. But Palei mintakas ngi rake ya kane ka Sngi burom jongane ki mane but ka Sngi burom jongane ki mane kalong ka Sngi burom jong mal ki bangi habangi rake ya ka Sngi burom jongane ki mane ba halaturen kane kalong ro ka Sngi burom jongi Sngi burom jonga jinge Sngi burom jonga jinge namar ublay ulajit karpang ya kane ka imane nakapenta ban peni ya ka burom jongu ya ka burom ka itiar lesa don bon gi bruyu ki ba kran ben ya ka balang don bon gi ba kinno ya ka balang but habangi hikai ya ka jingshisharu don bon gi bruyu kim treben pidiang henre ngi pidiang ya kane baro da ka jinge ngiosngo na ka jingpule na ka kitab ezekiel lumya tolopa kai ka bangi pule gilayos ngo binda kasngi kalami kawai ka wadui na po ka duwan jong ka imane kata ka wadui kala ai bam yaki doka don bun gi doka ha kane ka wadui kalami but kane ka wadui kala he lasan but ka kerlalong ka waba but sharu jong ne ka wa don bun gi ding but ki sla jong gi ta ki ding kelong gi dabai ka shin ki brio but kalalong shisha ka jinkar ko but ka jinga ki brio ki bala sa ha ro jong kane ka wa ki bala but kila bam da ki dokka baro kine kilong ki parsi kilong ki jingi kai ka ba kordor ka bang dang yo omde shu peitang ka wa henre ngi deben sotu kadon ka ere kaye ka ba uble mut man hikaye ngi lemba kane ka jimpeni dur jongane ka wa kay ka ba utrai wala ko ban hikai ba mallaki yemane kalonga jakashung jungu bale habangi mane nadu ka donut ya uble haki yemane nga hangda ngishem ngilap ya ka burom jungu bale niomad ya ka jingi jungu bale niomad ya ka jingerku jungu bale niomad ya ka jinglai luid lemba ka jimmane jungi tinaga ka daw Utrayu pinkerpang ya ke Yemene kaniru kala kadau shapang Yemene ba ha Jerusalem kai ka ban sajia iki bruyo batur sha kene ke Yemene minda ke Yemene ba Jerusalem omdonchu ha ka jaka jong ke Yemene ba Jerusalem minda man pai vai ngi kalalong ki Yemene rit nama roshong mano ushong ujisu ha pojongi ngi kalalong ke temple Bakhuid jongo balai ni kalalong ke temple Bakhuid jongo balai na barba ujisu shong ha pojongi bad na pojongi pat ngide bandon kata ka jinga ngide bandon ka duwan ka dupan katcha ba shong ujisu hangda don ka temple hangda don ka duwan but napo ka duwan kae ka bade ban mi ya ka waduit badang ai jingim ya kiwai ya ka waduit pa pincoin ya kiwai ya ka waduit kabalaban peninsula ya kiwai ba nagada ka daw habangi puli naga gospel minda kasni ujisu kren shapang ke temple Jerusalem haba ujisu le leisha ke temple Jerusalem ule yo ayu ule yo ki masi ule yo ki blanc yo ki bru ki ba kai ha ke temple ula yo ki bruyu ki ba pinkul mari ke temple ula yo ki bruyu bala perlong yo ke temple ula yo ki bruyu ba kangladi ki bruyu ba wan mane iyawu da ka ba perlong yo ka temple ten ko himmen ko para ni don kane ke jinglong po jongi ni perlong yo la habangi im haka jinghuri hura ne habangi ngim burom ya ujisu ha kapojongi habang ngim treben burom ya ujisu ha ke temple Bakhuid jongo kadon ke jimma ingi baro kai ka jimma ngila ben perlong ya lade kum ki bryu yo ni duno ya ka burom ni duno ya ke jingi tengi de bandon ka kor ka burom lese don bon ki bryu ki bam par shampang ya ke ne ki lese ki kavam mau na bar ki stang ban kren
ka laipurukam persyaya ka balang Bakhuid henre ban sutu ya ka jimaya jong ka jingi do bale ngidon kam ban syang puzon bat syashkor ya bale kaya ka pa upas ya hang nilaban yo ibon sin kibru kibambat shempang ya ka jingi kai jong jisu kibambat shempang ya ka jimaya jong ka baneng lese ki kran laipurukam persyaya ka jingku jong ka balang don bon giba kran persya ya ka jimpinyai jong ka balang Don bon gibriu kiba aptap ban penjaburom ya kabala. Don bon gibriu kibam treban kongo ya kabala. Kum kini gibriu ngimlaban pensautu namar kila rai lupa banum tre ban pediang ya ke jing shisha ha ke jing em chongki. Bon sin nga yo i kabanga ngi kran pensha ye don bon gibriu ki kran nama kam da me habangi ai jing kran ha ke YouTube. Laban yo ibon ki beriu ki kalam sautu nongrim ki kren laipuru kam persya ya ke jingi kai ba shisha kumgini ki beriu deban don bay lese kumgini ki beriu ki yarap yang ngiru panang pengam ya ke jingi lada omdon mano bayale persya nginum puson jiliu te haba ngireke kumgini ke sngi burom jong ke imane ba halatren ngidon kam ban puson ubele udon ke jimmut nagabenda jongi baro yaga jinge jungi omde kano ka kaba pensyong nongrim halar kano ka kana puriskam henry ka jinge jungi ka pensyong nongrim halar uble halar jisu ulangu mausia but de halar uni ujisu ngithe yaga jingim jungi halar uni ujisu ngit penskam yaga jinge jungi kalam ujisu ngimlaban penkalai yaga jinge jungi Kalam ujisu hapo jongi ngimla ban kalalonga temple Bakhuid ka yimane ba halateren ka kot ka ver ini evai pa evai ro ban le kuin ha ka jingim jongi ban sautu ujisu shong hapo jonga ngaru ngalong u temple bare ngaru ngalong temple bare badlada manga ban mapi ngilong ka yimane barit kaya kabangi deban le ni deban treasure ban mi ya ka waduit na pojongi kaya kata ka waduit ka bade ban mi na pojongi ka bor bat ka jimpen slay jongumen siyam Bakhuid ngide ban pen slay ya kibai ngimde ban pintingit ya ka ne ka temple ngimde ban perlong ka jaka yau ya ka jingim jongi ha ka jing huri hula da ka jing parakat ka basinio da ka jing snow ka basinio ha ka jing mudur ka basinio ha ka jing kwa ka basinio pin ban ngide ban pin mi yau tau waduit kata ka waduit kabala banai jingim ya kibai hayinga sem jongi hakim lang salang jongi haki himen ki para jongi ngide ban long ki bakerku ya kibai te kabamot ngidon ka jingit kli ban imkoi haba ngirai ban imkoi haba ngirai ban lekoi ngidang kerku pin ban ya kibai ngidang pinne ya ka jinge jongi ve ka imane ba latren kalong ka dak ka shin jonga jinge kalong ka dak ka shin jonga jimmane jongi kalong ka dak ka shin jonga jingdon jongu jisu hapadeng jongi kaneru kalong ka dak ka shin jonga bor ka itiar jonga balang namar ka imane latren kalongru ya ka jaka shong jongu upa Bakhuid ulong unong senshar jong kawe ke ribarit watikan ulong ru unong senshar jong ka balang Bakhuid baro kawe balang salonsa ulong ru unong senshar jong ka diocese Rome tai ukbat Lait-ïa kam kawe ka kam ka ba ubat kalong kum unong senshar jong ka ri kum unong senshar jong ka ri Udeben pinyade pad man leki nong senshar jong ki vei pat kiri lese don bon gibri ki peit yawu lese u yakaran bat ki vei pat ki nong senshar u pinyade bat ki lese u soy ya ka jimmenjur bat ki kata kayai kum nong senshar kum u prime minister ne kum u president henry kawai pat ka binta kalong ulong nong senshar bat nong yalam jong ka balang ha kata ka kam ule eki kam ka Bakhuid ushong ha ka ketjongu badu bishar u penbana u pendimai u hikai u bats triang yaki eke baro kabala hiar pateng naka jinglong upa Bakhuid jongu Petrus
Tenaga tagadao ngi haben nang ban penyaper ya ka kerdan laitili ki kerdan kaba upa Bakhuid po Francis ubat ha ka jingim chong. But kadbang irake ya ka nega sngi burom kane kalong ro gijing kod jongi banduai naga benda upa Bakhuid po Francis akini ge sngi ulakar pad yangi banduai bha yanga bangandup la ban yalam ya upai baro shaga jingit uplay. Pagin duai ha ka nega pormas Bamangi baro nginam penskam ya gajingay bangin num pelong yalade ka jakayaw hakano kano ka dur jonga jingim kalam sumar kalam husia jisub id karko kardo yangi pensle yangi bangin long shisha kikun ki ba id yame kikun ki ba buram yame kikun ki ba sngoto barabor ya ka jingdon jame hapo jongi namar ngilong ka yimmane barit kaba kit ia ka jingdon jame ka temple Bakhuid jame pen kantang yangi pen slay yangi da ka por jame en ya ro ya utrai Jesus Christ amen tangin yang baro tangin pla ia ka jinge ka jongi nganget Palei bor baro non tau ka nei wat kendo Padahal Jesus Kristus pun pengaruhi jamu, putrai jamu, yang punya posisi Bakhuid, yang berkata kemaria Trisuti, yang bersyara bain hako Pontius Pilatus, lasana penayahu, layap natep yahu, lahya syakibaya, tagasni kabalai lamipan nakibaya, ulakio syabani, usyang syakamon ublay upa badan borba, nang taon wan pa bandusari kibayim bat kibaya. Ngangit no mensiam Bakhuid, aga balak Catholic Bakhuid, aga jingasala kiri Bakhuid, aga jimak egipop, aga jimipat kado, aga jingim bam jikut. Amen. Laispa nrepusah. ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang pun ha ublay upa badan bor barong to try priang jingkinia ne kini jumpi na benda jingro bro ne dei chu jingtai ni ya to pediang ikar part ko try ya ga jingai bangila tharwa but to ai ba ki tu ki ba wat ya ga jingerap jame kinyo pediang ha kane ga jeka ya ga bor jangi sacrament but ya ga jubab ya ga jing dawai jangi da ukre so try jangim amen utrai undon rank batpim to kentiu ya la ki donut minai ngu ya utrai ublay jangim da shisha kalanga bashong hok but ka badai kadaiti jongi but ka jim penim yangi hamalla ka por but ka jakha banaingu yame ko kenrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor but bam jikut namar haga jings born jamme mela mon ban shong hagane ka ying jing doai knamba men penjana yangi kum ka temple jong men siam Bakhuid kabala karshan da ka jingarap bayaine jonga jinga e jamme but kaba palang da ka buram janga jingim kaba mepdiang hon na u snem sha u snem mepen kuidia kabalang
kanong lait kurim ukaris ya kabala peni dak lupa haki jing tei bangila banyo i kanamba da kaba kemen kom ka kemi jong ki kon babon balin yanai haka yaga jaka jangkahi haka buram baneng jame patkumda pat baru ki angel bat rikoi ye ro yame bani pen bana kalam sange Bakhuid putra yung Lait-ïa Leng pertay sa walang kaburong Chongmin Hosana, Hosana Torwa yung Lait-ïa Chong Hosana yung Lait-ïa siam jongi nagabenta ke jimpen slet mai jongamen siam Bakhuid bangiru ngilong ke temple Bakhuid jongo Chris bangin long shisha ke bakar ko ya ke ve apen slet ya ke ve daga jimba men siam jongi dash shisha melong Bakhuid ko trai kata mei jong ka jing koi barom namar khatangi karpadi me to pen kuwait pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pha yau men sim jame kum ga je halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ga jingsha shita ula shim ya upu badak ba aingu yame ula kedia yavu badala ai khalage senran u om to shim but to bam nakane pi baro na markane kalong ka medjanga ya ka banaiti naka benda jumpi Hakaju keru kamendal ele abam ulashim yakakuri bada kabaingo biang yame ula ayaka halage senran u om tu shim bat di na kane pi baro na mar kane kalom ka kuri janga snam janga janga jutang batte mai bat bam jikut yakaben pen mi nakabenda jumpi but nakabenda ki babon nakabenda ga jimap yakipop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jongo Chris tapen koi diagi men siam hadim pen koi tapen koi ben kia yangi yada yangi na ubaman kajim maya jong kajinge Katasin bani bang yune upu bani dinakani kakuri di penna kaching yap chong mi kutra Namar kata ngi kita penmenda ya ke jingia bad ke jimi pha jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim peni ngi da ai ngoi dem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakamat jamme bad ban shakri yame da ka bas nge verid ngi kar padi yame bangi ke bayo benda ha ka met bad snam ukris ngin long ke bela pinyat le ka ve da umen sim Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang ha satala ka parthai pato penjana ya ka ha ka jingin rengkat bado Francis uppa Bakhuid jangi
Uwil bat marvenu bishop jangi, but baru kiling do bat kirinia. Tekan maulem ro ya ki himmen ki para, shinrang bat kinde, ki bela yuti ya daka ba kermen ya ga jimmi pat. Nginang duai naga pinta ki bayit ba toinjun, pa naga pinta ki men siem bala klad baro. Badia baru ki bala klad no haga jingis ne jame, to pediang ya ki shaga jing shaka kama jame. To isne yangi baru ngi karpad ya me, bareng kan bat ka maria te isoti bakoi ka kami jang oblai. Rujoso bakodo kurim janga ki apostol bakoi. U Francis disease Bakhuid, but baru ki rikoi ki pala pensungaba ya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben ya bin dalem haga jingim bam jikut, but bangin ra but pendon buram ya me da ukurn jam me o Jesus Christ. Dau lembadu badhau kanlong hame ublay upa badon bo. Hake jingelang kawe jungamen sem Bakhuid. Baroka burambat ka jingyaro. Junom la junom. Tungin duai kumbau Jesu lahi kaya ngi. Nagabinda ki jing don kam jungi baro. Duai karpang nagabinda ka Bible Convention. Hagenegas ngi sajain bat kum juru ya ki kinabara ba pin kare nagabinda ki eksa. Kopa jungim. Wa pin kalong Bakhuid teng jame. Kanwan gani ma jame kalong kamon jame. Hagen daw kumbaha bani. Tuai yang ibinta ka jumpa jungi ka pamala kasmi. Patama ngi garang kam jungi. Kumbangi rungi ma ka bale sniu yangi. Padwadilang yangi shaga jimben shoy. Kenrai tapalait yangi neka basiniu. Tapalait yangi ngi karpat ko trai nega jing siniu baro. Haga jing spoon jamme. Tai jing suk jing sain haga sngi jungi. Kenambada ka jing arab ka jing isne jamme. Ngi light baro bona ka pop. But ngi nyo jing edan nega jing jinjar baro. Kadbang idang ap kemelen di aga jingermen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jungi. U Jesus Christ. Namar chungi kalong kanwa. Chungi kalong kalong. Chungi Kotrai Jesus Christ may ubeda ong hagi apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga na ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame tai hakaya ka jing suk bad ka jinge tali ka we kat kum ka mon jame mame uba im bad basan sha junom la junom ka jing suk utrai kandon barabo renka but pim dam da ka jinge ru Christ tong ini ai ngu markali. Hakami ukon lambro junga Palei. Hakami bakit na ka pop junga parte. So kito ke bela kotsa ka jingka wai junga ukon lambro.
Melawan siyang sabati, melawan londo ng sinam, pag merke po yung lembaga ng Eucharist Bakhuid, lembaga ng IT ang merpagas nam jame, nakin biyo buram yagi, ko Jesu be, maganagas ni buram jang kay imane bahalan jame, iwan IT hame ga jingem jangi, pagi sa utong irang ga tember Bakhuid jame, engkatang shushu yagi, engkatang yaga meto ma jangi, engkatang yagi jimu jabarka jangi, engkoy ben kiya gi bapangi bashitam, engkoy ben kiya yagi badang apadenge jingem Bakhuid jay, lain udah kikon baru kita naga jingguri pura, kiingga sen panadam ke jinggol ma, ya ki rishimet kita lasa kama, ya kita dah apa lagi jingso ni kebon jai, ibarat kaya kasnika, Jesu ay boleh kita baru bagri kelima, ay baru mangi, inang yang mari ke baru jame, kamdam ni baru kikon kita shimet dah haga nega mas Bakhuid ha online, or hangne agama jame, kerko ya ki baru, ya ki jingdo baru jame baru, haleluya, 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 haleluya. To ngenia Dubai. Koblei may ubalemba ka dak janga balang hang neha partay mela mon ban pen Paulo pahangi ya ka Jerusalem beneng to aingi kerpan ba da ka jingyo benda jangi haganega sacrament men pelong yangi ka temple janga jinga e jame but men penrung yangi shaga jaka shangne janga buram jame da ukres utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim mu ya ka kle jambi kerpadi ka jingkerku nau jisu to blay utrai janga beneng bat ka kindo ubala lumlang yapi haganega sngi naga binda ka jingaiti kintang ya ka yimane bha halatrin en pelong yapi ben pahu ha ki jingkerku bakinja beneng amen to blay ubala mon ba ya ki kun jongo ke bala sapriang kerleng yan lumlang ka we hau kun jongo unai ba pin kerlalong ka temple jongo barga jaka shong jongo men siem Bakhuid amen to ai ba yan pen kuit par yapi kanamba ublay un shong sa hapo jombi padun pin but pin yo rengkat but baru kiri kuit ya ka nom pateng jonga jing suk bam jekut amen barga jingker ko jongo blay badon bor baro uppa baru kon baru men siem Bakhuid kan yar happy barkan sa but pi junom amen ya lisuk ban pen bana ya ka kubor babha jongo try da ka jingim ka jompi ko himen ko para ha kene ka Bible convention pilaban manilam iki kon jompi ki ban sa pingre ki exam kilaban ban rai ki kulam ki file baro ba endon kun sa don ka jingkerku ya ki kina ban pen kre na ka benda ki exam Lai spotlight.
Sim Bakhuid, Amen. And you're all, you'll try Jesus Christ.